The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, kiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Macapram. Ha kajelang pensyai pajba jongka Khalsi Students Union kabala long ha kamid jongka khat pratarik unailar 8,000 riu ha mau prem. Ban pensyai pajba ya kisan teli kimat jingdawa bakani ka seng kalabu ha kamat ka sorkar. U Vice President jongka KSU sengkemi u samla penkemen sanmit u laong baka public hearing kabala long na kabinta ka Shri Simen kadai kabala le donbor hadu kata-kata ha kabala bom la tiedi ki bapersya bat lakhang lentiru bakin led jaka-jaka perlong ya ka public hearing. U laong baka jingwan ka Shri Simen ha kani kejala kamdei satia baka lab lentihi Henry kadai namar badon u he na sekretariat u bay kendu yutra ka Shri Simen u bilioner banwan yalam ya ushani kanam bakin yo jingmen toilang. Ka KSU kadawa badi ban penyap no ya katu ka public hearing ka baki bapersya kemsyam la yo ban pensngau ya kasur jongki. Uni unong yalam ka KSU ula batai beniaru bin pabin ya kisan teli kimat ba balai ka KSU ka bu ya kani kejingdawa. Nengkong nisyap aku ban keren ya kani ka bangi na kawai kalong yeng leksi sya kawai kalong yeng na kawai ka snong sya kawai ka snong ngi ya keren ya kani kamat ka bangi iman kasngi ha social media kata halor kai ka baja hangtai hapo East Giant Hills District kabah ka snong daistong hapo ki ilaka nongkli bat kata kalong halor ka Shri Simen Company kabawan hakatai ka snong ban da kajing temu banti yo mau syun nak ti jaka bat hakajo kaporu bakantei ya kata karkhana simen kajongki parari ni yai keren bat ngindang yai keren lada ka sorkar ka sngap ya kini kijing dawa kijongi bakani kajing le hi jong ka sorkar kari kajing le donbor la donru kajing pen pharia jai benriu halor kani kamat ya ka baka seng ka yeng ban keren halor kani ka Shri Cement Company dan kibong babalai baka KSU kawan hapok ke ilaka nongkli ban muslia ya kai ka belaja hakatu keski ya ka baki briu ki ba persya ya ka Shri Cement lani ya ka public hearing ka pelong atau keski kisah bom kisah tit kisah khang jubor ka lentiyat ka jongki khot public hearing khang pat ya ka lenti khot ban yosno kong mau pat siteng lenti khot iki banwan ti ya ka surok kani kalong kai ka bakaseng kamla ban priang kom ki samla ki bayang nam ta ki daw ba ka jaj benriu na kapor sya kapor ngimla machu sngam ngimla bercupet ki kemat ya kai ka ba ki paradok ki prasnam ki mat hakidei ki than kani ka jengman ka Shri Cement Company hateng ka donru ka jeng panartatin bat ngam so phalasyu badan manu kom mangala keren na kini kiski badan manu babtian lenti ya kani ka company kai kata ka Shri Cement Company kindan ki parari ki bayosno ki lemah kini ki kor jeng pensawa ngakerpat ro yupi papin pelat kenang ka por kendiat papin soto lamar ladang impat soto ya kani kamat kae yang iru ban syamrai kom ki gnong snong balai ingin syukursan malla ke jeng dawa jong ka KSU balai ingin syukursan ni ke jeng ki ke jong KSU tina kata kada ngasem ni ke kabu ban kerpat lem yupi baro ki bayos ngau ya kani kejeng yalang belengkot kejongi bapin pelait lem ka por kejong fi ngacu kwa ban itu khana lengkot safang kani ka company ka company jong kawai kalong yeng marwari ka banapo Rajasthan bat kani kalong yeng kalapoi songwer sathi sapo Kolkata bat hadian nang ta kani ka ilong yeng ka badon ya ka bor kalong yeng ka bahespa kalong yeng ka babat iki politician sakti kalong yang kapadon yaki cement plants keleng dari India kadonru yaki cement plants ha keleng ke perthai ha baka kene kalong yang kerung berkaju thiet yaki jaka jong ki reulum keleng dari India bantai yaki taki cement plants ke jongki
Bat ka bas ngolong kalong bakani ka kalong yeng lani ka company kay iru ya ka spa ka bakani ka riba ye jongi ka don bat ka khmat jong kani kalong yeng lani jong kani ka company ka pai sate chapo Jaintia Hills district ka badan ha East Jaintia bat balai ngong ipi baka pai sa katika tan namar ngimla banlen bahang tei la don ka ba shipau tali ki company ki cement plants ki badan ha East Jaintia bat haman badan ka hearing haman badan ka jing pensngau pat ba ban tei kita ki company lani ban pelong ki jing khlong ki mar pok hendo ngimla banlen baka sur jong ki pat ba ka sur jong ki nong rep ka sur jong ki nong song snong ka sur jong ki ba persya ka syapen kebom jubor kadan kabang adang kran ki ngiro ka price tag ka blabo ha ka khli way po way ha ka tei ka than ban anut ban keran lang bakani ke janmiet baki donro kinong lam senong na katai kathan ki balong kinong kedo lenti bat ki balong ro ki ba rung haki long yeng ki long sam jong ki parado parasnam ki jongi ya kaban pensutho bakla ya kaban thiet ki breu ya kaban pelong kinong syun pat yangi ki ba pensno ya kajeng persya yangi ki balaj banai kata kajeng pensai ro ya ki pat ba halo kajeng kata jong kajengwan kini ki company kinong yalam ki siu ki bagi light keleng kisong kila pensai ngale si bios ngoro ya kajeng kata jong ki wa kilum ki wa kamariang hendai kai ke pas ngosi hadian bangale i kom kaseng itu ipi ko parari nyala dep dep bakani kala dei takatran ke bikiong baka ke Sri Cement Company ru kin sale abiang kubjo tekum kinong yalam kaseng ngilale ya ka badai e banle ngilarung sa ki office jong ka State Pollution Control Board ngilarung ka office jong SP ke East Jaintia Hills ngilarung sa ka office jong DC ke East Jaintia Hills ban pentep yaki baswa jong ka tege hearing ngila airu da ka jingtho ba ha kata ka ski ka bapimut ban pelong ke hearing soba ai kalat jengyada ya ki patba ki bakwa ban pensngau ya kai ka bakidon man pensngau ya ki nongrap ki bakwa man pensngau ya ka jing e ka jong ki bar ya ka jing kata jong ka kamrep ka jong ki baladawan ka tega company ngila pensngau ru ya ka jo saka office jong ka Benguela State Pollution Control Board Henry ngau si ngau lungo bat ngau dam hiru banong bakini ki jo ki office ki baka KSU ka rong ban pensngau ban amar bangila dep dep lepa bakani ka jo ka dostor ka bakile badadan public hearing on kanglat on kang lentibat yagi ba pensngau ka jeng persya kini ki jo ki office hadian bakiloyo priang ya ka city naga KSU ladan ka jeng keren marhamat ro bat ki officers jong kini ki office Henry Sngausi banong bakini hi ki jo ki officers lani ki breu na kini ki office jong ka sarkar ha ka tukas ki dai maki ki bayang surok ban kanglat ban kang lenti ya ki pat ba badi khot san balang ki bamot ban lej man pensngau ya ka jing persya ka jongki ngong ye pi bakani ka di ka jok kam dei sho ka jok kumong men handai ba ka don ro ka jing ring marau ha ka jok handai ka don ka jing ring marau late bet tu kan jerinar na rendang kani ka jok ka ba isher khai habata ka jing ring marau ka ba jarjar hab hatu ka ski ka sarkar baleng anut manong umta kala penan kami kita ki marau ki badan ki ar khlur ki lai khlur ki terpeng ki jongki ban yang ngasurak ban pam ban tiet ya ki paradok ki prasnam ki jongi ke jengkit kli kadai man ledro syakito ki breu ki pasong ki office jong ke district administration kunto bro ka police department berkumjo ka State Pollution Control Board kini kila ya sela kini kila dan kajing ya sotu jengmut bakila shimle si ka order na ka Sri Cement Company but no way uhe jongki ubah syong hang tay sekretariat marbadan kajing ya keren sharum saneng laong ba utei uhes pa jong ka Sri Cement Company udon ro kajing ya dei ba utau kledo sarkar ka jongi namar ba kajing yarung yami kadan ro kajing ong ba lamda dei badan udong lek tiet jengkang ha ka pelau yeng jong new billionaire hang thia pok Kolkata manialam mega Sri Cement Company sini kanompoi badadai kidon ro kibaong ba uta unong letiat jengkang bandadai ulong uriu pat ba kumbanga mapi upat kar kumbanga mapi lesi ulu balong ro uriu madan uta billionaire ngam tharai un pli tangi ka giat ro hendrei
udehi uhe uhan udehi ukendra bulandan ya ka ba udehi billionaire usuthu balada pli ka jengkang yu ni kandan ka jeng mentoy yu badai hang ni ngi suthu syai babaro hi ki office sarkar ki badan hang te East Janda Hills district bad kum juru hang ni hasor shillong ka bakentup ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ki hapan snap ya ka sur ka bami na ka office jong tu he nang te na po sekretariat kani kalong kay kaba isatmat kabangi kum kit khot ka seng bat ka jan man riu ngimla ban priang ya ka jing le don bor ya ka jing thombor jong ka sarkar ki ong u Deputy Chief Minister marsenjap hatu ka ski marsenjap ka jing syapkom ka jing syatiet ka jing syati ya ka surak u ai wut ya ka press statement ka jong u maka yat kat ka ta public hearing ana kalong ka bayat kat ka bayerinti ka babiang ka babet ka babiang ka basraplet ya boro Anwat penong dari ke public hearing ke bakelut ke public hearing ke bamatla ke bayo smau tang siliang ke bayo i tang siliang lamar balai ba ka dairu ke public hearing ke bala penbet lakini gi hek sarkar ban penurlong ni ka jeng temu jong ka ke Sri Cement Company dina kata kadau om mangila dawa madai ban weng bat ban tendra makani ke public hearing ada ke balong ke bayam kabelong pean bat ngiklemong in keren sasisian ka basay ngiklemong bahap sngap tang yu ba persya ngiklemong bahap sngap tang yu ba kersan idawa ali ban sngap lang ya bro tolong ya kata ka public hearing kat kum kaan ka pelabu tolong ni ka public hearing kat kum gikendon ki beladan lepa lana kimut baculik jubor balai benakhat ka public hearing sur leabet ka kamon ka jongki namar kita nakapor to yele kat kamon ngai nginong kum ki samlahi ki bayang nakapor sa kapor wan yang halor ka hok man yang halor ki namrem halor ka jeng sisa ngin nom island dalai liru maka sarkar kan priang yang ni ka public hearing hiru ki officers ki badan kenthop nadu DC USP bat kumjuru ki jong ka Meghalaya State Pollution Control Board kamat kabar kabaki sama no ilam syakmat kila keren halor ke MRSSC bagani kaan kala sateng kuma ship house nam menta klam trekam mat ia kani kaju shi kaju uai uhe sarkar ubada Deputy Chief Minister nakapor syakapor uai ki statement uang bakala trekam si kala trekam kan bangi ki bapet ngi baka khlam trekam namar katkom kanekaan ki donro ki district task force ki ba hab ban form hamala ki district ndalapet habarot kini ki district ki badan kanotli kita ki district task force ki baka sarkar kala form wan kirang ba snong ki balai ka jingkran kham syakhamat mene kila kranshai bakim southo kim southau ya kata karukom khot jong ka sarkar banong ban pentrekam ya kata ka marasesi haduk menta 4 syai kasenggong penyengru eki kerdop katkum kanikaan keblakha hau news 6 arjar khan rio raya kataru ka sarkar kamla banle kathe ka jaka ka badan hapo umling kadai ka jaka kumbangilit gingi tepat ba kadai ka jaka jong ka wai ka tanat sarkar laai kerpang ya kadai ka jaka hau news 6 ban priang ya ka kerdop ka bangitep kum ka facilitation center Raya katei ka kerdop ru latmu ban pelong penban kajaka aibam skobha yaki barung sani ka jela ka jongi kane kalong kumangila keren gini si kadai insult ya kajak banreuhi baro kawai bat kane kajing sateng jang sarkar banon ra ekian kam desu kasian ka banengkong habang penmi kami sa kawai kaan ka bangitep ka Meghalaya Registration Identification of Migrant Workers Act arajar pau hakani ka anu ngi bakadon ka jeng deko bangi dawai ka sarkar ban penbet ka sarkar ka susngap man ni kata ka jeng dawai jong ka seng ngila le kumnu la saki pajba bau arjarar husau ngilami ban khenrai ki mender keleng gi jaka haka briu nyop trap bat hakata ka jeng khenra kumba arhajar tamut ngila penpaino nakani kari ka jongi padai hang ta ka sarkar ka suthu badan ka jeng deko hakani kaan kala khot ya ka seng ban ya keren bat ngila ya khamat ka sarkar ya kita ki kendon kiban besot lani ban tap hakani ka anjong arjar arpo banang hampun klan susu ya ka hadu menta nadu arjar arfusauru katahi kadang sateng hadu menta 4 lak pan pentrekam
kaan ke petang iway notification ladap nega sorkar haduk mentah kampat la banle kata kani ngimla man syusngap kajuk si kajuk kawai kamat ruumlong kawai ruumlong kum kaseng nak takadau ngisawan kum ni ban persusu pat sai ki parari bangi hab ban mi syakmat kajing mi kaki siu ban dawai ki an ban persyak mender kam dei bangi yong bangi isi ya ki wei ki jat ban reu kam dei banong bom long syuk ban yakhle ban ki wei ki jat ban reu ngi dawa namar mi kwa kajing sengan ngi dawa namar ngi kwa ban pentik kena ba ngindon ya kajing ya dai ka jat ban reu ka jongi namar ngilai ngila sakhi ladon kajing hiar thama haki benta ba fer kakhai ka pateng kayo kam kayo jam kajing rong kerthap kajing buhai snong ka bla syurkai nah takadau kum ka sang ngi kwa ban yanai ka jat ban riu habang ngila kranshai haki sngi ki blada pro ngiong bangim persya solan sarti yo bona barbaro ngi priang snobha yo tores ubawan shani ngi priang snobha ya kita kibawan try shani lani ki genuine workers ki genuine investors hendangi persya ti yo borong bean ya kata ngila kranshai bat ngendang yai kren kenang bagita kibawat daw ya KSU banong baga KSU kasuyang ban persya ki mender hendangi dong ngimdai bangi si persya lut kat yo badan ngi persya ya kibawan bean bat ngi priang sobha ya ki samla puli ya ki ban puli bandel adap ya kajing puli kajong ki lek paino badaina takadaw ngi dawai kenigaan bantep manu barong shanu ulet kanuski usa balai busa kenang bagin yo jingkan manu barong manu mami manu bajak klep haki kendong kan surat kabri nyo trap kata kari ke jingdawa jong ke KSU hendrai bonsu keno salansar banong bangi sudawa khlem nong rem ngimla ban priang dena takadau bangiong bangi kwa ban let keleng kabri nyo trap ban pensai pet ba halor kini gimat kiba kaseng kayen bat ya kaba omban se kum kaseng ya hapan mi haus nam baladap bangin let ban syong kelan mengor hantu office jong director jong kani grims bat ka sarkar kala sutu bakani ke jingi kan khamjur kelawan mi syakmat ban long kum ka mediator hak tu kapor bat kala syamru ika jingkit kli ban penbet ika te jingi ka beran hapo ni grims mereka taruh ka jingi ka bagi samlaki kandu hantai hapo ni grims kadang sateng bahaka jaka bagi kita ki samla ki balik pulian nasing nak ni ka jela ka jongi kini okam hakini ki hospital ki badan hakini gari ka biet ka jongi khamtam hang tay po ne grims hanrai susi banong bahang tay ngatrai ngingin kubur baladangi rong po ne grims ngini ibun hi unas senrang uta ubanabar sudah khamtam nang tay ka jela Rajasthan bat kani kependiau pa kependuk jengkermen yakini ki samla ki jongi ki bab kemi lenti banrong banlong ki nong trai hak taiga hospital tadi ikran pat syafang ke DSC bat ka MPSC kawai ni ki mat jingera ka bakaseng ka jingdawa bakaseng ka bu kolong ban penduk ban pendamno ya ke interview ke personal interview ka bangiong balai ngi dawa kata ke jingdawa ban wengno ya ka personal interview kare halor kinong rem bat ki complaints ki bakaseng nakapor syakapor kayo lagi samlawat kam wat jam kidon lengba ki written examination ki lapoi kam syakmat ban dalapoi kata kapor bakin let ban mi khamat hata ka kamera ba jarjar ka badan ke personal interview hata ka clip mat yakum kita bunsien kim jupoi syakathong kani kawan ra ke jing subas neo kani kawan ra ke jing artatien badan ka ai re ke shalendat halor ka jingi thungkam thungjam langba ke MPSC barki DSC ba pher namar bakadandro ka jingi karan sharum saneng ka jing luti imem pet habong ka jing luti kamut ka jing dawa pisa naki samla ki bakwa menrungkam khamtam ki DSC naki hagi district ba pher kidan ki berawa sanlak kidan ki berawa shifawlak pat kumta terter bat dandro nalor ka jing luti pet da ka pisa ka donro ka jingluti ya ka bha bat ka jingkni jubor ya ka bha ki samla kidang ye ki samla hang thi hapo Delhi hakini ki kendiat tayo ki bladap kata ka cockroach janata party ka bele ki halor ka people league hakaba union education minister hapan resign handrai ka ba social khai ka badan 4 hari jongi
kam dai shu ka pipalik ka bikyong haktien nongway kadon ka merit theft lani ka state sponsored merit suppression kajing kini jubor ka hokki samla kajing le donbor bayi kani ngiru ngi jupen song na kapor sa kapor batang kita kibadon ya ka connection lani ka link kabadon kibahing kabadon kibahasam kibadon pisa kibadon haki parti bafer kibadon hakabor kibala banyo ikikam sorkar kani kari banduk bandam iklam dawa bahap yok kam lut barok kisamla kiba apply kikam sorkar haki department bafer hendang ikran syai mat yo Mr. E mat yo Mr. B ndai to ai bakani karukom tungkam tungjam kalong kabakhot kabasuba kabangi kom ki patba ngila mansyania kabangi kom ki khon samla ngila mansyania ban ngaya khot ngaya wer ya pi ki samla ki badang don ha ki jing pule ki badang apply ki kam bafer ki jong pi nalor ki jinge ki bala pi kendo ha ki jing pule ki bafer ki jong pi ki ba kom ki samla pule ngimla banlen ha ki gejuk pamanta ka jing pule ka baremdor nalor kijing sio ki bafer nalor ki mi sa ki competitive exams ki baka sorkar kamla panonra ya ki testing centers hakani ka jalla ki samla andala poi ka por manto ki exam ki phone calls ki poi sa ki noilam ka seng bapet ngilahap sapo dribo ka pet ngilahap sapo Kolkata pet ngilahap ka center jongi shata bat sa ki weipat ki jalla jong kari India kejenge jong kini ki samla khamtam ki bawan ki longyeng ki bajanjar kia kendo ngiyang bandawa na ka sorkar na ka por ban penbiang omtang kita ki testing centers idawaru ban penbiang ki coaching centers hakani ka jela ka jongi ya kataru umlong mla ban penbiang daina ta kadaw ngayo wer ngai khot ki fi ki samla nalor ki tu ki jenge ki blamat ki pafilamat na preng ka jing puli ka jong fi ban ngas ngoturu nda filade mat kita ki jenge pila pendap ki kerdan ki jong fi hagi kerdan bafer pila poi kapor pihak apply ki kam ki jong pi kendo pat ki jeng ki bakam syarkai ka jing syakni jubor ka jing syale donbor ka jing bom sutnyo jong kini ki badan hakabor bat daina kini kadaw baka senggayang hoi kibun ki ba complain kibun ki ba phak ki shiti dai nganut banongru bakam nyar bangani baki don ki samla ki ban mi syakmat balai kim tre ban mi syakmat kadaw kolong bagi tiang ndala penpau ya kerteng ngajoki lesi kata ka kerteng kin sa blacklist junam ngamong blacklist kat kumkaan handai kandon hak jing ya sela ka jongki bauni lani kani ki bami syakmat ban penpau ya kai ke be kendo ya uni ti ngin hapan pet ba tena ta kadang ngong lani pim so not ban mi syakmat wan ai ka jing kersan ya ke isu ngin mi mangi bani khun ai lam ka ti ka diang ai lam ka ti ka man khrang bagani ka jing thmu ka jong ka seng kalong ka bajok ka sorkar hakani ka janmit hasyo bangan syong ka khat pras ka khat sanski ka baka KSU kalabo hakmat ka sorkar kalakut menta kasgi bat kom kaseng kom ki samla ki batip bereu tip blai ngila pendap ya ka kamram ban ya keleng ki jaka ka bri nyautrap ban pen snotho ya ki parado ki prasnam ban ya wer ban pensyairu ya ki mat ki bakaseng gayeng bat hakaju kapor ngiyat rengkat bat kani ka khatsan sngi daga jeng kebi lenti baka sorkar kan snap baka sorkar kan pentrekam ya kini kimat ki bakaseng kabo handrai parari para nong snong bayet jong snong mo prem hi borok kawai ka KSU kum ki samla ki batep yo breu badi ublay ngilayat da kalenti hakini khatsan sngi ngila pendap ika kamram bat menta kai ka banja nado la shai kaski kata ka khat khandai tarik syakmat ka jengket kli kan lai syaka sorkar ngila pendap ika kamram kum ki samla regai ka banja sai sien nganong nang ne syakmat ki program ki bafer ki bangin sapen bana ka sorkar ka haban syem ya ka jengket kli ki samla ki balaya syak kata ki bakmi nanti baka sorkar lese kan pensngau lani kan pensngap lam ya ka skor ka jongkai kini ki jingdawa ki ba angnut ki baki samla ki angnut nrai katu yimla syu bancu snap naduk lasai kesngi ngin mi madan bat fasisien nginong ka sorkar kamdai ban keno ya ki samla kari bagi syem ya kaan
hakiki ki jongki ngangai skam ba kom ki samla ngin yami ngin pensngau bat long bala kloi khamtam mi gi khot jong ki isu ai bagani ka jinglong samla ka jongi kanom sap ai ba ka bangin lej nakani ka perthai ngin ngau tho bangi lale ai nam ta ka pateng ngila le ai nam ta ka ri ka ba et ka jongi long le no ai ya ka jinglong samla ka jonga long le no ai ka jinglong samla ka jongpi lada ai ru ngimla ban le nam ta ka ri nam ta ka imlang ka salang khamtam nam ta ka jaj ben rio boro ko wei ban nga shem nga yo wer ya gi khot jong ka ki siu khamtam long phi ki bla khre long phi ki ba shenrang jingmot long phi ki ba skam ka nom rem banang ne shakhmat in pendam ya ka kamram tum gi khot ka ki siu match frang klor kari em slam ki pat kabri nyu trap ublain gor ko wingi baro kublai shajar mo Hazal Fitri Salar. Nadun khai thích con. Bây là tông xoay ngà cái dia pakai smil de chit ko. Ili mem yor ain gini con me. Pai upon kelas tenu chong. Tangga college stage nem yo. Le me stage nem le tangga wi kon bukan. Tito. Jadi kasi yang kayak bisa orang lain mana. Oh, adisa. Pinai wan ai bam snya ai bam sin ai ta papacho. Families to that means. Fine. For it. Ông lúc nem, vụ qua nhà khmat đó, vụ tê tàu chan bò rừng khlev. Hey, pass your first division ah. Con, pasukan. Oh, babe. Congratulations, con. Thank you, babe.